Hakateng kupa bat kuan bat mensiam bakuaj amen. Sni tho ding tayo bakat wei hakapon lait yang. Kajing pule nakashiti ba a jong Paulus syaki Korin. Ko para namar ba buon ba kikop ya ki ki ba kenja mensim te ngaru ngan kop. Kat ya kaba unuot ban kop ngada kren kum ubiet. Ngaru nganuat ban kop ya kata. Hatu kidei ki Hebrew ngaru ngadai. Hatu kidei ki Israel ngaru ngadai. Hatu kidei ki kun ki siu u Abraham ngaru ngadai. Hatu kidei ki Shakri u Chris. Nga kamla manga ngakren da shisha kum uriu lam ler. Da ki jin tre shitom bakambun ki jin sha aset bindi bakambun da ki jin sha sempat ba omla nyoshu bun sin saban yam san sin ngalasha hakikti jong ki ju ngayo sau potri duna iwe lai sin latangon yanga da ki ding tli shi sin ngalasha lin thamau lai sin ngalasha pajling Shimit shisngi ngalasa haduriao ha kaba lejing lej bun sin ha ka jingma ne ki jing shlei ka jingma ne ki nong lute ka jingma na ki para jat jonga ka jingma na ki gentle ka jingma haposhnong ka jingma harikenja ka jingma haduriao ka jingma na ki para banget ba arsam ha ka jing tre shitom bat ka jing jenjar ha ka jing bom yo othia bun mit ha ka jing than bat ka jing sliang bun sin klem yo abam ha ka jing kriat bat ha ka jing lingkhuj bat na lor ki wei pat ki bat don sa ka jing ban khia yanga ka ba man kasngi ka jing kit khia jonga ya ki balang baro manu bat lord bat ngaru ngam tlot yanu la pinthud bat ngam bitar lada ngadei ban kop ngan kop ya ki ki ba pen pau ya ka jing tlot chonga kaktien jong utrai ka jing songu ya oblai kasam ka ba lai phosau ka jubab kalong utrai uplat ya ki na ki jing jinjar jong ki baro Utrai upelat yaki na ki jing jenjar jongki baro ngan kerku ya utrai man la kapor ngan ya ro ya u klem sange kamin siem jonga kasngo kraw ha utrai to ki ba jenjar kin yo asngo bat kin le ekmen kajubam utrai upelat yaki na ki jing jenjar jongki baro to pen kraw ya utrai lambat nga tungin ya ro lang ya kerteng jong u ngalawat ya utrai badula jubab yanga nagi jingting baro ula siuspa yanga kajubam utrai upelat yaki nagi jingjinjar jongki baro kiba pet sha u kisngo shngan kem jusngo bu kho kibadu jingkerman kilak ang bad utrai ula ngap yaki ula pelat eki nak jing jenjar jengki baro kajubam utrai upelat eki nak jing jenjar jengki baro kajing pule na gospel katkum Matthews ha kata kapor u Jesu ula ong hala kisenran wat kin shows pa na kabenta yalade ha kane kaperthai ha kaba ka khnyang bat kasarang ki bamdu bat ha kaba kinong tu ki prong bat kitu henry tu ken show na kamenta yalade ya kaspa ha benang ha kaba khnyang lane kasarang kambamdu bat ha kaba kinong tu kimla ban prong bat bantu naba kat kaba kaspa kadon hang taru kadonu jongpi kandon kakhmat kalong kasyarak jong kamed kumta lada kakhmat jong pi kasngur kamed jong pi baro akawe kan syai kedar henrei lada kakhmat jong pi kajngut
กะเม็ดจองพี่บาระกะเวกันดมตลิวกุมตาลาดากะจิงชายหาพี่กะลองกะจิงดมกัดนูกะบาชิรเคกะลองกะตากะจิงดมกะ gospel จงตรายกะจิงยะรอยะเมโกเกรส